Ka Jaintia National Council JNC kalapan rem jor ya President ka Voice of the People Party VPP but MLA ka nongkrem uba Arden Miller besayman namar ka jingpanja ya ka kintian Jaintia habak daw halor ka state reservation policy but ong baka day ka jingle baklem da perkan ka jingbam dan jingkit kli but ka jingtungu san perthei ha ukurwo bala pelat hak arpenyo tarik rempang u General Secretary ke JNC uba Wan Shwa Suting ula ong baka jingkran jong uba Arden kadai ka balik kenang ban penja ya kajat pen riu jantia kata watla kala yo ka jing itu da kariti sen syar jong kari kum kajat pen riu lum ka jela mano ba ai bore phi ban pendam yangi bu jingkli ka JNC ha ukurwa ka JNC kelak do ya ka history jong ka hima ki sim jantia kabla rimbha bat ya jing thau ya Meghalaya house nam kakandai spa nyopoar ha kabala pen kha ya Giant Hills district bat ka GHATC kaba ai ka jing itu ya jing long kerpang jong ka jat ben rio ngim sham la ya pat ya pra ka jing atli jong ngi kam de ka project sign per thai de ka jing long kerpang kasnam jong ngi bat ka jutang jong ka temen ong ukurwo habakan tan ya jing kam jong uba Arden baka jing pen mi tang ya kintian khasi kalong banwan ra ka jing atli kum ka jat pen rio ka JNC ka ai ka jing kershan ka jing persha jong usumbut menteri rangba ka jela uba sngau balang thar halor ka ni ka jing kran jong uni unongelam ka VPP haba pen scam baka khasi giant ya ka de ka jing kdo ka baya pediang wat ju pendan kam ya ka jat ben rio jongi nakabenta ka jing mentoy san perthai maham ka JNC habakin tui ki MLA banya daya ka jingman toy jung ki pat jantia ngin omsha ban pendan kam kum ka pisa san perthei ong usuting haba penkot ya ukurwa